Balei people log tiba pi ya kani ka video te perlu ha kani ka video ngan discuss phang ka scholarship ka badai jong ka umbrella scholarship te ha kani ka video perlu ngan bataya pi kumno ba pin check ya ka application jong pi bahkan long success kani ka scholarship jong pi namar don bon kita ki students ki bom juyo ya kata ka bo scholarship jong ki te na kani ka video pin sayo ya kata ka ching tip ba kumno ba pin check ya kane ka application jong pi regularly kenang ba kane ka application jong pi kan long successful kenang ba pin yo ya kata ka ba scholarship te ya pi ado ba kut kane ka video kenang ba pin yo ya kata ka ching bentoy leng ba kane ka video ka ba ngapin EAP ha ka ba dai kita ki handle ki problem ki ba students ki saja kendo but kaba penlong ya kane ka application jongki bahkan long fail but kaba penlong ya ki bakindo ya kane ka ba scholarship te ya perlu mentang in ya pe ya kene kila ki handle kita ki problem kaba nokong kadai kane ka bang account pihak bandonnya ka bang account jong la jong amder jongki me ki kepala ni jongki helmen para kaba arpat kadai pihak ban link ya ka ada hal jong pi bat ka bank account jong pi lada phim link ya ka ada hal jong pi ka ba scholarship jong pi kan wan cha ka passbook jong pi te de na kata kadau pihak ban link ya ka ada hal jong pi bat ka passbook jong pi ha ka bank account jong pi ngapulong te ka balai pan ka KHASI jong ka bank account jong pi pihak ban pendep ya kan ka KHASI but hakapor ba pila de ban apply ya kan ka scholarship te haden ba baro kita ki proses kila long successful pihak ban lek mi cha bank ban pa check ya ka KHASI jong pi pihak ne ban lek biang ya ka KHASI le ne lada la biang te la biang te la dampat long lada pim pade ban lek ya ka KHASI lada pit lada blek si sen mo te henry lada ka KHASI jong pihak bank ka pihak ban renew kadan kaman renew te pihak ban le renew ya kane ka KHASI jong pi kenang ba kane ka scholarship kane ka ba scholarship kan poi chaka bank account jong pi te ka basa pat kade ka verification process ka process jong kane ka application jong pi kabasan pat duplicate dokumen lane ka application jong pi kalong duplicate kabahan riu kadai ka mistake during fill up kajing bakla jong pi ha kapor ba pi apply ya kane ka scholarship te kane ka basaw kabasan bat kabahan riu ngan pin EAP ha kane ka video kumno ba pin check yaki bat kumno ba pin solve yakine lada don kiba long unsuccessful lane don kiba pending lane kiba fail mo blong te ya mentangan pin EAP pihak ban lej ha chrome haden ba pila dep apply ya kani ka scholarship lane cha cyber kila ada pi apply cha cyber kila ai ya pi utu nomor OTR bad password te pihak ban use da nomor OTR bad ke password pi kenang ma pin login ha kani ka NSP nang ta pin sa check ya kita ki verification process ma ban pi pila ban check ya kita ki balong duplicate dokumen dan ka application jong pi kalong duplicate ne mo te pihak ban search hak room NSP haden ba pila search hak room te pinyo iya kan ka national scholarship portal website te klik di hang tu anda pila de klik hang tu haban lai hang ne pe ma pi haban lai hang ne ni apply for scholarship login klik on to login te hang ne pi haban choose da ka OTR mo lada pi ban login ka don artli ka option lada pi login da ka Aadhaar number jong pi te pila ban pendap hang ne dahung Aadhaar number jong pi batsa pin sayong OTP te hang ne ngan pin EP da ka bang login da OTR te hang ne ngan pendap da ka OTR bar password
kadai ka jaka website mo jong kani kata krik application detail jong ka scholarship jong phi te lada phi kwa ban page ya kani ka jong ka 8% 8 riu te click bang ni proceed te ban check ya kita ki status lane kita ki process ba lalong process lalong kalong kumno kata ka ni ka application jong phi te ka ban kong ya ka application jong phi haden ba pila de apply ki school jong phi ki dai ban verify te ban check ya kata phi ha ban pe hang ni verification detail te pe hang ni kila de verify ka school kala de verify te kila tho yes hang ni kila tho verify by department or nodal officer hang ni padde thore kim pat thore ero nam kani kadai namar ba kim padde ban verify mo ha kani ka nodal officer lani ha ka district level mo nak school kiladem jong kani ka bai ka student hane kiladem te nak ha kani ka nodal officer ne ka district level pat empat depan verify te found duplicate by system ki claim kani ka application jong kani ka student hang ni ka biang mai mo kam long duplicate ra te hang ni ka scholarship among process from NSP to PFMS no kani dapat dep ra haden ba kila dep ya kani ka process kani ka verify from school and college and school te haden kata kin verify na kani ka district level and dau nodal officer haden kata pan kani ka scholarship among jong phi kan sa process na NSP sa PFMS kani ka PFMS one kan sa sen ya kani ka buy scholarship jong phi lang ba Aadhaar sa ka passbook jong phi te aden ha ka por ba phi sheng lada barok kinde kila long successful mo agni verification ro kani ba arlo kila de tho yes hang ni ka scholarship among process from NSP to PMFMS ro kila de tho yes de lada barok kila long successful te kumno ba pin check ya ka ba scholarship jong phi kila de sen em pin yok kat no ta hang ni pi haban check ka payment detail klik pe hang to pe hang ne ka scholarship among hang ni padon era ka status NA padem ra ka ni ka found duplicate with other scholarship ro hang ni no kani ka balas kani ka bakito found duplicate with other scholarship portal kani lada pi apply atli scholarship lengba ka NSP te hang ne kan salong duplicate lada pi apply tang ka we ka scholarship lang ba ka NSP te kam long duplicate mo hang ne ka bagi tho no hang ne te yaman tangan pin EAP jong ka arja pusau but arja pusan ka balong successful but kiba ka kani ka ba scholarship ro kala de pin E ba kila de bio ya kani ka ba scholarship mo pe haden ba ka verification process jong phi kalang successful baro pe kan salong kumni yes no nang tang toro yes haden bala long kumni am te pin sa sek ya kani ka payment detail te hang ne pin sa yo iya kita ki detail katu ka among kila depsen scholarship kan salong kumni ma pulang te kani kadai ka step kani ka problem number 4 kumno ban check ya problem number 4 kata kadai verification process bar kani ka process duplicate document and duplicate application te pi kani ka problem number 4 number 5 ni lade pin EAP kuno ban check mo te ka problem ka ba Henry par kata ka mistake during fill up lada pi dan mistake am nuksa pi bakla ban choose ya kita ki class jong phi lane ki course ba pi pule te hakapor ada pi bakla ban pendap kumta hakapor ba pi apply te haswa ba kani ka school jong phi kan verify ya kani ka application jong phi te hangta ken ka school kan yo iya kata ka mistake jong phi but hangta ka kani ka school jong phi kam verify re henry kan sa ipor phi ban pin be ya kata te pi ban check man la ka por khnang ma phin yo I ya kata ka mistake jong phi la ne ka jing cha reject ka ne ka application jong phi lam da kom ta la da phi e be kom to mar su dep apply su e be kom to te
pila bando ya kani ka ba scholarship namar don katukan ni kiba comments ki ong ba ki kilam yo ya ka scholarship te yo lesi na kini ki daw kiba pi kilam check ya ka scholarship jong pi la ne pi apply sa sai bar te tang sudah apply kom to pi su e be kom to pi update hado ban yo hende ka ba scholarship jong pi kam poi kam ban cha kani ka abang account jong pi te yo lesi de na pedeng jong kini ki daw mo te snya bahasa ya pi ya kani video bahasa page step by step bahasa persang ban check ya application jong pi malakapor kenang ba pin yo buy scholarship jong pi te tangkap ta perlok lada pisnyo yo jing toy na kane ka videos nya bahasa subscribe ya kane ka channel bahasa like ya kane video bahasa share ya kane video sa perlok jong pi kenang ba kiro kin yo jing mentoy lang ba kane ka video te siap ha perlok subscribe button on ya to bell kenang ba ha kapor ba nga ai update sa pangki scholarship pin yo be ya kata ka video te tangkap ta perlok komplek sipun ngina sempat aku video